Executive Committee ke jongi Kajingalang juga Executive Committee jangka KHADC hene kesngi kala shimbun teli bah kirai kentup nandu karai ban wanra eki bil bat ki ak jangki katu kat ni teli ki hima ha ka dorbar kaban long shen na lor kiwe kiwe Julai. Te hagani kesngi nakaliang u amin charge jangka ilaka wanra eki atli ki agenda. Ka agenda ka baningkong kalong ban wanra eki ni ki bil ki ak ki jangki katu kat ni teli ki hima komba south teli ya kaba kila ada place apo ka house menshua nre nakaliang jong governor ula pha biang sa council bat kat tu kat ni ki observation tina takadau nakaliang jong u ia men charge hadin ba la syong ka expert committee nakaliang jong ka DCA te mentang in ra biang ni ki bill sa sisien apo ka house hakani ka sien ka banlong kawai kedeka bill jong ka nongso force imship kabaar kede jong ka nongstoin amendment ya ka nongstoin imship act kabalai kabade ba ka nong clause imship bill nong clau nang ta kabasau kede jong ka mawyang imship bill kini bill kiba ngin please hakani ka session ka banlong bat hakaju ka poru ngilawan ra ya ka amendment ya ka United Khasi Jaintia Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief Amendment Bill 2022 kani ki amendment kiba ngin wan ra hakani ka session ka banlong Habakiran bakila pathai khubor u CEM u Titos W Khan ule thuru u baka EC kala munjuru yaki kendon joka hima melim act kabaya de baka jingthung yaki kli nong senshar hakate ka hima ta kiba nakaliang ka hima melim ka pan nang ka wanra syangi nakabantaban amen ya ka bangila approve antara sengi daga EC bakata kalong pi hakani ka act jong ka hima melim mla bantung yaki niki acting lada de acting sordar ne acting siem ne siem raj ne acting rangba snong ne kamut ka ak kamsya bantung yang nu acting nang to snong kabamut lada mdan kli nong sensyara ka to por de menteri la ni ubakrau jo hima melim balet sensyara to TPI hagi ni gisnam arsnam ba don ni covid bam semla ban pelong dor snong siem melim la shutung la ka thung ki acting rangba snong kabalong let's say kabalong ngalaban ong kalong illegal. Tina takadaw kanang ban streamline ne kani nakaliang ka hima melim kalawan ra kani ka amendment but nakaliang ka jongi ka isiru ngila approve ka amendment ni ki rule. Mo amendment ni ki rule kanang banang ni syakmat kan ailat eu sim ka hima melim balada don kinu nu ki dor basnong ki bam patla ban pelong ki dor basnong ne ka don ka huri ura ailat eu hima eu sim melim ba uthung ki acting rang basnong ne acting sim right ne acting lengdo acting sordar hakituki bana kituki sino kata le thuru hakabede baka klan bil kabala penbit na du ka por jong uba HS shila kum UCM nakaliang uba titos ula ong bakin sara biang ya kanika bil hakasin shong dorbar kaban wan shen government bat governor ndre kalawan phai biang ti hadin ba kanika isi kala shimti ya ka executive committee hapo district council nakaliang kejongi kamtam nakaliang kejonga kumu bapek ya ka law ngala pha biang ya kani ka bill syakawe ka committee ka bakarpang ban penbit penbiang ban le bin pabin ban pen bet ya kani ka bill bat menta hadin bagani committee kala submit syaka isi nakaliang ka isi ngila pha kopi syabaro ki MDC bakin study ya kani ka bill bakin ai ya ki views ki comment ki jongki Henry ngimshim yo kanu ka comments ni ka jing ajing mut nakaliang ki MDC ka bamut ba kila pediang mo kila menjur ya kani ka bill tina takadaw ngin sara ya kani ka bill ha kani ka next session ka banlong ha kan drift dari Julai kanang mangin yo ban pas no ya kani ka bill ka ba kum ka judge ban riu kila da angnut kila khmi lenti ha ya kani ka bill ka ba la penbit penbiang ningkong du da u CM berim we lead by HS lah but mentah hakapor ke jongi
ngin yo ban pas no yang ni ka bel ka ban long na ka banta ka jing man toy jong ka chai pen ri ba ka we ka UCM mulai thuru bagi laya taisani halor ka kaipot CAG khamtam habe de bat ka jingbu record ki jing don jing em jong ka council ka baningkong ha ka bede bat ka ban maintain ye ki records ki bade ki asset jong ka council ya kani ka bantang ila IT ha o IM in charge jong ka council asset ka ba nakaliang ka jong la de le lepa ban form ye ko committee ba ban maintain ye ki asset jong ka council maki ki tiar jong ka council ka badan mo kum ki me ki komputer ba kum ta ter te ya kani ka bantang ngin sat pentip show AG ba nakaliang ka jongi ngila don ka committee ba ngila don ru ka maintenance ya ki asset jong ka council kabaar ha ka jinge dei ba kani ka discretionary grant lani kata ka by mo ka balong kum ka kenjap jinge harap ya ki MDC baro ke bangi juai nakaliang council kani ka DG ke bangi ong habangi ai ki MDC kamut ki ai kalong ka bayarap ya ki na bantaban ai jinge harap ipat ba la kalong ha ka pang ka stom la kalong ha ka no ka benta ka ba MDC sung dei ban ai jinge harap ti baro por ngiju ai shwa ya ka pisa bat usa submit ya ka UC ti ka ka bangi lap mentakat kum ka observation kalong ba kibun ki MDC kim ju submit ya ka UC hadin bagi layo episan rikim submit tekani ka bu jing bat ka penpau ha ke report jong ka AG menaka por sa ka por ba kim ju don kini ki UC tika ka baka isi ka rai menta ka long ba baro ki MDC menta habaki ai jing harap eno kamut kini ban submit shwa ya ka UC hadin bagi la submit ya ka UC kin salak ban yo ya kani ka DG kamut ki hap pelut shwa kin sa submit rengkat bagi cash memo lani kinu ki receipt ki babiang ban pensaki ya ka jing pelut jong ki kat kum ka amount ka bangin sanction tingin sa pelak ya ki kenang bahkan pensuk ya ka office ban penbiang ya kini ki UC kabaar ha ka jing ade bat kata ka jing pendon kam baklai ka fund house name arja khat ar khat lai kabayade po forest department kani ka benta ka ladap kamdon issue nama nakaliang ke inquiry committee ru kala fix ya ka reimbursement nakaliang jong utu ba syak keno ba la pelut ke pisa abede forest department ka baca husna marja khat akhar lai te kani mentang la reimburse nak tulop jong ni officer na we husna au na we banai